Ka Confederation of Ribhoi People kala Pyshah jor ke Jingthmu ban Shim Jaka ke Meghalaya Industrial Development Corporation ha Umsiang da ka boong ba kamdon ya ke jingle hok ba ke jing selok ba kitrai nong shong shnong working president ke Corp uba pateng mirsing ula kan tho Halor ke ni ke Jingthmu ban Shim hadu lais pa ekar ka Jaka klem ke jing krem kitrai Jaka ulapan pau ke jing sokya bagi jing don jing ki karkhana ka than kem shim la ajing mentoi ki trai ri trai muluk baula maham bakin penjuri ke jing ki lada omla ban penbet yakini ki jing ba KHASI menta ka lek benthit ya ke Jaka sete sepo area Umsiang ka ba lais pa aka hakador ka ba sispa kelur kata ka de jing tip ling ba ka seng dila ka leng ka seng ni pen pau ya ke jing Pyshah kabaju hakbidai bat kene jingsit Jaka jong KHASI sate shapo Umsiang kabadai ka border area kaba markhap kat Assam Kahnyo Trap Integrated Territory